Bah Pynïaid Sing Syiem, CEM ka KHADC, haba jubab halor ka jingpynsngew u Bah Tainwell Dkhar ha ka dorbar ba kyrpang ka Council, kaba la long mynta ka sngi nyngkong ka 25 tarik Nailur 2023, u la ong ba ka EC kan sa pyntip sha ki tnat sorkar kiba peit bad khmih halor ka jingdon jong ki ksew surok kaba buh jingma ruh ïa ka ïaid ka ïeng ki paidbah. Halor kane ka mat, na ka liang u CEM barim uba dei ruh u nongïalam ka liang ïatei, u Bah Tito Starwell Chyne, u la ïashim bynta lang ban ïakren halor kane ka mat. Kumjuh ruh na ka bynta kine ki ksew kiba la pynpaw da ki member, ba ïakren sa hapoh ka dorbar mynta, nga shu ïohi tang social media kine ki ïa taïew, bad ïa wei taïew ka khmat khyrdop jong ka HDC. Kine mynta la tip ba ki wan sa hapoh ïing, sa hapoh compound. Te ngi sngewkhia ym dei ba bun kita ki ksew, ngi sngewkhia ïoh ki leh nongwei, ïoh ki dait ïa kiba nongleit nongwan, security paidbah ngi bai. Te ïa kane ngin sa pyntip ïa ki department jong ka sorkar jylla kiba dei peit ïa kane ka bynta, ngin sa ban weng ïa kane ka jingtip, bad ïa kane ngin sa pyntip ma ma department, kano kano department jong ka sorkar jylla. Te kine ki ïa Mister Chairman Sir.